Kini kapor naka senior society Mawprem sai sien pat ni hot sobha mat ni priang sobhai phi sakani ka jing sakri ka jongi yau blei hagani kapor hoi wat lang yim la ban yo ban ya sakri lang ha ka yeng ka pakantang ka jongu namar kini kijing dia kibadan hakaleng satlak perthai kini kipor henrei ni ai ngu pat yau blei baleng ba kini ki start jong kini ka juk ka pamenta ni la ban yo i bagai ni sakri lang yu leng ba jong ki youtube ka bangila ban yo i pat ni la ban ya snok ti lang ha ka jing sakri ka jong i yau blei tingi ai ngu yau blei ba ula pela ngi kini kapor pengin yo banya sakri lang yu bat ya ka kerteng ka bkhut ka jong u ha gani ka por de ha gani ka por ru nakaliang ka senior society Mawprem idan ka jing sngo ru nakamenta ki hep ki berit bat ki bala khamsan namar ba ngimyo banya sakri lang ha ka yeng ka jong blei de ha gani ka por ka program ka bangingin ai gani ka por kan long khamtam nakamenta jong ki hep ki berit kom tang khot sobhai ki hep ki barit baro banya snok tilang bat ngi ha kani ka jing sakri ti swa bangingin ya sa prang ye kani ka jing sakri ka jong yoblei tong ye pendam ha ki jingrwai ko pa jingi ba ha pedeng sai sen pat atrai yon ban khot kat pat ye ka teng ba khu ka jong me ning kong eng ai ngu i me trai ki jing don kat ka jong me bat ngi bat me melari mel sumaringi hado kani khelmat bat kham tam trai me bala pala engi hagni ka por trai min la ban yo ban ye sakri lang ya ka kateng ka bakhu khjong me don ren kat trai bat ki ki bangi ngin pendap hagni ka por kin long trai ki bala kar khu dau men sem bakhu khjong me khanang ba ki ka bangi ngin pendap trai kin long nak banta ka buram khjong me pat kan long ru ka jing kar khu ya baro khitu ki bapet bat ki basngap ya kani ka jing sakri ka jongi hagni ka por bendan rengkat hadu ka bakut jong ni ka jing sakri ka jongi hak teng jong try mon pim jongi Jesus Christ ngipan bat ngidam kini baro amen tingin ya saprang ya ka jing sakri ka jongi dang bengin ya roi lang ka to ka jingrwai ka balai spa san phusan bat ka balai spa san phusau na ka barim rengkat bat ujisu ngan saya subha rengkat bat ujisu haka perthai ba jengai na lau jisu jingkemen kalado rengkat bat ujisu ngam ju sep tieng su barok tu git khat ka jingrwai ka balai spa san phusan rengkat bat sungan saya subha rengkat padu jisu hakapa teba jangan alam jisu jingmen ka ladu rengkat padu jisu ngam jusha ding shu lambat jing snow ding ladu rengkat bat uji sunam jusha ding shu rengkat bat uji sunam jusna genja lok bertekin dono unete onsa langade banyaru babun jengma rengkat bat uji sunga julong skamba lembatu jing snow ding ladu rengkat bat uji sungam jusha ding shu rengkat bat uji sungan sayo jajai haba
neng ru lambat ngan sa ringkat bat uji sushaki apa lambat jings no ting ladu ringkat bat uji sungam jusha ting shu. Tangi sa skor yak tien ka jong blai hakabangan penpulie nakaka sithi saki Hebrew kalenong kap khat ar kat khot ka baningkong bat ka baar nabakumta mangiru habala ke tawyarengi tawluo kisaki katuk katne tungin bread no yak jing punwet baro badia kata ka pop ka basait sno hangi patungin ya pet da ka jing yaisha ya ka jing ya pet thong ya ka balbu hakmat jongi da ka bakhmi chau jisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jing jongi ubanamar kata ka jing kemen ya ka balbu hakmat jongi hakmat jong u ulasha ya ka ding phana uda iben ya ka jing le ran bo ulasong hakakti kamon ka khet ublei tongin ya pandem ka jing duai Auble kupa jongi bahabneng sai sien hakini ka por ngi wan man khot pat ya teng bakhu ka jong me trai ning kong e trai ngom nan ai ngu ime pa me mel pli kani kala trai ngi bangin yo ban sakri lang ime hakini ka por hoi wat lang ngi bobon ngim la ban ya don lang ka yeng ka pakantang ka jong me rei ngi ai ngu pat trai ba leng ba kani ka jing start jong kani ka juk khaba manta Ngila banyo banya sakri lang yame halaki jong ki yeng bat ki jong ki jaka ki bangingi dan bat ki jaka ki bangingi sa trai ni aingo ime trai ki jing don rengkat ka jong me kham tam ki ngi singi baro ki bala lin no pa me mala ri mala sumaringi pa me mala da mala ker na ki jing ma ki jing men sau bat ki jing ja ki ba bon jai ki badan hakani ka perthai hakani ka pot trai Hoi ngi aingo ime trai haba hakani ka por ka ba perthai baro ka wei kadan hapadeng ka jing tieng hapadeng ka jing sie trai nauta uknyang jing pang badan haka perthai baro ka wei handai ngi ai ti ngi aingo ime trai barang ba ka ti ka jong me mem sim la i no ngi bat kham tam mi ki tu ki banget bat ki basania scam hame karpa ime trai ba me menang pan khlanya ka jingai ka jongi pangingin la ban sania hame Pan bingin pai seme ki por baro lamar ba me melong ublei ubadan bor pat ublei ubala yaki eke baro kum tang iwan kum ki khon ki jong me trai bangi pat pan pau ka jing sania ka jong hame ngi tip ba me men da men ker me ngi nakini ki jing ja baro akan ka pathai bat bangin yo ban sakri me kham tam trai bat ban pandan borom me ka kateng ka bakhu ki jong me ni duai me trai pa me menang don rengkat rut bat baro kitu ki badan hapadeng ki jingja ki bo sngausi hapadeng ki balangat hakini ki jingpang hendreng ki kerpat me trai ba me men ai ka bor ki bikin la ban phai se me bat kham tam trai bikin yo e ka bor pat sai si sen hakimet ki phat ki jong ki bat kham tam trai bikin tip badai Mami ubal pen kia ki trai bat basai sisian pat ngin yo kata ka jing sok hakani ka perthai pat bangin yo ban sakri lai lo je me ha ka jing em ka jongi ni duai me trai men don rengkat ru bat ngi hakani ka por ba me men persat dau men sim jong me trai khanang ka ek ka bangi ngin yo ban sakri kani ka por kan long ka jing kerku kham tam ya kitu ki bam sim lala ban poi ne rei ki bala yo ban pet na la ki jong gieng bat ban sengap ya kani ka khubor kham tam mi ki hep ki barit ki badan po long ka la ka jong ka balang bat hakaleng tra ki bala ban yu i ya kani ka jing sakri ka jongi ni ka pa di me tra men don kat ngi baro bat men kerku ki baro ki bangi ngin pendam haka ka teng try bon pm jong Jesus Christ ngi pa ni ki baro amen Dia kini ke por pat mengelong namar babun nak ki hep ki barik kham tam kimyo banya sakri banyayo banyawan hagayeng ka bakantang ka jongu
Tengi nak kaliang jong ka senior si society ngilapen krek ya kan ka program ka bakham Kyrpang nak pentai jong ki help ki berit. Pat ngilapen bet ya ikong Ibameda Ladia pin ai hangi ya ka khubor nakaktin ka jong ublei. Te kan ka por ngan khot ya i kong Ibameda sobhaban. Sim ya kan ka penta ha kan ka por. Nga ai kublei bat nga priang snobha ya fi ba ro ki hep ki berit bat ki basan ru kumju ki biyo ban pet bat ban view ya kani ka program ha kani ka por. Nga ai ngu ru yu blei ba hoot kalat kam shim yo yangi bingi yo ban kiyosh ki yeng ka bakentang ka jong u henrei ngi yo bat kum kani kalat bingin shakri yo jisu unong pen em jongi. Hebe iet nga trai ngi nas ngo tat me kata ka bingin shu shong be hala ki jong ki yeng ki sem Beng hooi hapor badang sedang ka lockdown ni smoke kemen. Namar kalong kum ka holiday yang i barok hoy. Kalong kum kata kadlat haka bingi yo ban liat kat bingi mon. Henry kat banang yai ki sngi ki por ngi smoke kum bang ila smoke petai ngi la smoke long boring. Namar balai ka juk ka jing em ka jing em. Smoke bingi la lendat lut i kita ki program ki channel hapok ki TV ki jungi. Ki tu lili ki Khynnah ki basngo tenat ban pet ki tu ki stars ki jongki. Komi ki footballers ki comedian ki political leaders tang ta pada ki legends. Haka jing em ka jongki ba man la ka por ki sngo tenat ki sngo bang ban pet ki. Wat haduk ban buat ya ka rukom le ka jongki. Lani ban sngap ki jing kran ki jongki sngo day lut nei heb ba iet. Tambahkan long ka basngo si. Kan long ka basngo si la dengi klet pada ban pet yu ta u legends jongki legends. U political leader jong parakwait ki political leaders. U siem jong ki siem but u try jong ki try. Fitip u deu eu ta. Hooi u deu Jisu. U Jisu u nong pen em jongi. Ladangi klet ban pai shu ta u legend jong ki legends. Kamlong ka bedai yengi. Hau Hebrew kala nong ka bakat ar kada khot ka baar ka ongkum ni. Bangi day ban kami sha u Jisu. Let us fix our eyes on Jesus. Ka topik ka bangi day ban pet hakani ka sngi kalong. Let us fix our eyes on Jesus. Ta shwabing in yat shakmat ya kani ka jingkran hakani ka por. Ngan pen kan mau yu fi kandiat. Ngin let biang sha school. Ngim jio alit school shwo. Ngin pet biang ya ka ege bingi julia ha school. Piju kan mau ni ama school bingi shit liat ya ka tu ka subject English grammar. Hoi, deh kalau ke subjek ke banadu bangi dang red hadu bangi da san darang ba. Ni deh ban pendap ya kani kawi ke subjek ke English grammar. Ban nadu dang red. La Jinghikai yang iya kani kawi ke topik. Ke topik ke baki ong ke question word. Ke kata ke question word. Ke question word kiri kitu kin hab ba iet ki kentin ki bangi jupendon kam ha bangi keli jingkeli. Kum ki what ki where ki how, ki when, da kakasi ki siong kumno, shano, hei, ki tagin kiri ki question word. Tang bahang ni, mentangin pet tang lai tali ki question word, ngin pet barok hai ki question word ngin rumdan por, ngin pet tang lai tali ki question word, kandiat. Kaban pen sngo thu, bat kaban yarap yengi, bengin sngo thu, ya kani ka topic, let us fix our eyes on Jesus. Kita ki lai tali ki question word ki day, why, when, but how. Ngin pet lingkot ye kini. Tau ke question word ke baningkong. Why? Why kamut ayu dah kakasi? Kamut balai. Hooi, kamut balai. Balai ngi di ban pai shu Jisu hab ba iet. Pila ban ye thu yang a balai ngi di ban pai shu Jisu. Ladangi pet sya ka Bible kum ki khon Kristan ngi hap pet ban pet ya ka Bible ngi yat kat kum ka Bible ka jubab ka download hapok ka Bible ka jingkeli balai ngi di ban pai shu Jisu hau Yonas kala nong ka bakat saw ka dakot ka bahendriu ka ong ye kini bangi day ban pai shu Jisu namar ba ulong kata ka lenti ulong kata ka jingshai but ulong ru kata ka jing im de to ladangi perkat ha kata ka jing im ka jungi ka baman la ka sni nei heb ba iet ha ka jing im ka jungi ka baman la ka sni nadu bangi dang khlung hadu bangi da khna ngi da san ngi da rang ba ngi hapan ya kata ka lenti jong ka jing im
Kata kalenti jong ka jing im, na du bengi dang kelung, ngim dan kaman kuslay. Namar balay, imay, ipa, kibalasan kibalarang ba. Kibateni ngi bengin yat kata kalenti. Kamdi ka ba ngim ju kuslay, ngi dipen haki. Dain tambahkan poi kapor hab ba kan poi kapor, bangin dala khamsan. Ngi haban decide hi. Lada fipet ya kani kador bengin pen fi ya kani kapor, pini bau tu ubriu, uyeng hapadeng jong sal santali kilat. Tip shanu bu unlet. Katu kadi kapor ha kabangi kum ki briu, ngi poi ha kata ka crossroad ka baki ong. Ki kata ka crossroad. Ka crossroad kadi katu kapor ha kabangi yeng hapadeng jong kilat ki babun. Kabangi haban perkat, ngi haban decide, kanu kalenti ki bengin shim. Namarkat bengi dang san ngi dang rangba ngi dang he. Buan ki jing tip ki bawan ha ka jing im ka jungi. Kawai kalenti ka pen ngi ka jing start jong ka perthai. Dangilit shiki Sunday schools, ngilit shiki jeseng Khynnah, ngilit shi jingseng samla ke pen ngi da kani kalenti. Kani kalenti pada kalenti kat kum ka jing sngot hu jingi da gi puli ni ki kot kisla. Kani kawai kalenti ka yalam ngi da bengi pet shiki TV ki program. Ngi yo jing start keleng na barok khat saudong ka jing im ka jungi. Ngi yo jing start. Henry in da poi ha kani ka crossroad. Kani ka ba bahaya ngi begin decide. Ngi long arta tien. Badai nak kata kadau kin hab bait balengi riben pai shu Jisu bahkan sapoi kapor bangi da yeng hakan ka crossroad u Jisu ude ulenti jong ka jing im ka jongi nginum dei ban arta tien dingi poi hang ni la dingi pai bet shu Jisu namar ulong ka lenti ka jongi to lada ya hakata ka lenti kanum dei sa kasngi kan poi em ka miet ru teng kan poi ka miet teng Hakapor men miet hayeng ijupen me yaki lait ki jongi. Namar bale ngim imat. Teng hapor babamja hakajaka bengin ba makajing shang iba makajing dum hajaka bengin tian nang ishuntung ni tian not nakakmut. Tatim long ngi haban pen me ka torch light lani ka light lani damdan light ru iki mombati ki jongi. Ni dan kami ka light hakapor men miet. Hakajing im ka jongi pade hakalenti yai ka jongi teng kum ki brieu ni kelon ni hap. Kata kadi kapor jong ka jingdum ha ka jingim ka jungi. Ni don kam ya ka ya ka torchlight. Haba ni don kam ya ka torchlight kam jume kum tu. Ni don kam ban wat you switch ban me ya kata ka torchlight. Fin de pet ya ka torchlight ka dur ha ka dur bengi pen fi ka torchlight. Udah don u switch ha ka torchlight. Dain Dain kata ka daw. Bengi di ban wat you Jisu ban me ya ka torchlight. Wat ha ka jingdum. Lapan scam shushu ya kani ka kentien na u Yonas kala nong ka bapra ka dekat ka bakat ar ka baong ba u Jisu hi ulong ka jingshai jong ka perthai ladangi khuslai kita ki torchlight ladangi yat pat hakalenti ka jong u Jisu lapan scam ru bu un ai ngi ka torchlight namar ma uhi udai ka jingshai jong kani ka perthai to lada pichu yo snow hab ba iet nyan ai fi ka nuksa shapang ka Hagar baru Ishmael lada fi pet ya kani ka jingi tu Khynnah shapang ka Hagar baru Ishmael na ka kitab jong Genesis kaya tu yangi ba kani ka Hagar baru Ishmael ki haban mi no na ka yeng ka shnong ka biki jusa ki haban ya lenti ban wat pat dakawi ka shnong ka bakin im haka jing im ka jongki layat hu ba hakapor ba kami na kanika shnong don tang maka bat ukon jong kau Ishmael kadai tang ka riu kan thei bat utau kon jong ka ki haban yat halata ka wilderness ka biki ong ka lenti ka bakampa jiyat menuru hakipor menshwati don Google Map ka lenti ru kampa da don kitu ki surok ki bangi ithu bangin yat ka yat kalam smong thu to ka baplia ka riu kan thei ka persyang ban yat tambajia ayu haka shiteng lenti o Ishmael ukon jongka namar ba udang Khynnah hap yat ndon kali ya kendu sa kata ka jingpang ka jing shitam ka jing that ka jing sngow luat ba utaw klung ulakum Kyrpang shiteng lenti haka ta kapor ka Hagar kamnang ban decide ban le ai ruem ka perkhat ko ngan le kumnu ngadap di kijing kuslai ka lenti bangayat ngam tip shenungan yat shitam sa ukon pet hakadur kan hab bait fin ka Hagar kale kumno kara ye ki kiti shajrong kale ayu hakat kapor kaduai shublay kapai shublay
bat kapan bor no ublei fitip uliak kum no u klem I no ya ka u pa ya u angel jong u pa ya u angel jong u bat ublei u don lem ringkat bat ka hadu bekut jong kata kalentiyat ke jong ka bat ka poi suk sya kata ka jaka bakadei ban let to shu ngin pet la da fi pet ye kini ki dur hang ni fini I sa ki dur ki jong u jisu ka po bo wan long brio sya kani ka perthai la pen I ha kini ki dur bo upai bet sya beneng balei namar upai shu ublei man la ka po jong ka jing em ka jong u la ka dei ha ka po ban pen kentang ye ki jing bam la ka dei ha ka po ban duai la ka dei ha ka po ha ki jing slow pa ne ki jing slow si wat ha ka po shwa bu unsa nar phna u khmiet shabeneng ban pai shu ublei namar belei ublei ulong kalenti shu hab be yet ngan ong ye fi belei ngi don kam ban pai shu jisu namar u jisu hi u ong ye ki senran jong u ho yones kala nong ka ba khat saw ka khat ka phenyo ko ong kum ni la da phila I thu yanga finde I thu ya ukpa jong aru kata kalong ka ba kong santam kum nu ngintip ya ublei u ba shishaw jongi kum nu ngintip ya ublei u ba em jongi ka dei bangin pai shu jisu la dengi pai shu jisu ngi I thu ru ya no ya ublei to bet ini kentien hab be it nan tho bet ini kentien kat bangadang ong menta kan pen kan mau bat kan shong hapok ki don ke jong pi ka ong only lives that are focused on Christ can know God kabamut ayu lada ngi ki ba im ngi pai shu jisu ngi khmiet shu jisu ngi I thu ru ya ublei to question word ka baningkong niladam nin pet sa ka question word ka baar ka question word ka baar pat ka day when kamut ayu when kamut lanu ngi de ban pai shu jisu la shai la shisni o MP hadun dekut ka lockdown nga thrai nei namar menta song kulmar palat ne bingidang rit mentang impat nang baban puli ka Bible in sapai shu jisu dangila kamrang ba dangila nang banlit jinge seng ka bashi baji ki baki rang ba ki don barok khoi em hep ye kam dei ye phi ba phin bu ye ka por la nu fin pai shu jisu ka dei menta no hi ken ba phi ben pai shu jisu namar bele kat bangidang san ngidang he ngidang rangba kat ta ngidang san ru ban tip ya ujisu la dangi pai she ujisu menta ngila ban sngo tho ya ka bor ka jong u na ka por shu ka por wat bu por heb ba it lanungin pai she ujisu pai she u menta shu la dangi ong lanungi di ban pai she ujisu ni ben pai shu jisu tai ki por bale exams pi namar bale ngam ju kham khre kot ba te ngatieng ban le exams ban thoru ngatieng ngan duai shu jisu ta ko por namar bale ngakwa e ban pass ngam kwa ban fail em kam dei kum taru heb be it fin pai shu jisu ta ka por em kanum men toy teng ila ban fail ru teng ila ban fail ru namar bale bangi klem le kat kum ka bor ka bu ayu ble ngi le da ka bor jong la jong mo to ni dei ban pai shu jisu hakapor sngo si hakapor sngo bha hakapor bengi shitom bengi shipa hakapor bengi kerdu lani hakapor bengi biang hakapor bengi pang lani hakapor ki bengi klan hakamet ka jongi man la kapor ni ban pai shu jisu kumbal pen I ki dor mene ba jisu u pai shu blei man kapor mut u hikai yangiru bengi ban pai shu man la kapor kam tam lele la da phi pet na ka Bible how Isaiah kala nong ka basan pusan ka da khat ka ban riu ka ong kom ni wat phi yu try kat ba phi dang la ban shem yu kat ba phi dang la ban shem yu ka mut ayu kan sapoi ha ka wi ka sngi ba u jisu un ong ngam I thu ya phi mso tieng la da u jisu ong ngam I thu ya phi mut ngin yo em ban ni shabeneng takadaw wat numbu por heb ba it kadai menta no hi ba phin pai shu jisu ka question word ka balai ba de kadai how kumnu ngi di ban pai shu jisu ngi nang thrai ban pai shu jisu la dam dan ba hi kai yangi em ngim nang wat khuslai heb ba it ka Bible ka dan kan hi kai yangi kumnu bingi di ban pai shu jisu
Ladingi pet biang pedesha ujual kalau nong kebaar kedekot kebakat ar. Koong bangiri ben pai sha ujisu kumno. Daka dok nuot baro. Daka dok nuot baro. Daka jing sha jing it. But daka jing yam ngosi. Ladangi kuat shisha ban pai sha ujisu kam dei ka besuk namar bo saitan rupan shaying in a pot. What pai? Ladabi pai sha ujisu pinum yo shu ikini ki baro khot saitan un ong kumta. Daka daw fi ban yam ban uat ban khot kerpat u habait. Kanang bo saitan un num yo lat. Ban penshitam ye pi la ni bo un kring biang ye pi shadien. Pai shu uat daka jing yam baka jing ngosi. But daka dok nuot baro kumta pi di ben pai shu ujisu bala da pi pai shu ujisu daka jinget heb bait pin job pila jio sngon emi kiti kentien ki boong doubts makes us grow tired but faith makes us grow taller la dingi long artatien ha ka bengi pai shu ujisu ka pen that no yangi Ladangi pet biang ya kani kadur ka bapen I ubreu ba uyeng ha pedang jung kitu kilat ki babun teli kilat lada uyat kat kum kajing start perthai kat kajing start ka ba utip ma uhi marway mo undap de kajing artatien pimut unum dap de kajing artatien undap de kajing artatien namar belai ngan yat nang ni ne ngan yat nang ni ne nang ni nganum nang ban decide syupu ngayat nang kani kelenti ka ya lamingi shi kajing sniu mla shu eman wan pai Nangalasan ng dalang rangba ngamla eman nong kena biang takadaw sisien bengi jet ye kalenti ka David banlong kalenti ka bashisha dalalingi long artatien ka pentat no yang ye ka jinglong brio ngi give up no nyong madap stu tong an shong bit hang ni namaringi long artatien ban yat rum long ban num yat rum long shong no haju dia ngim dei ban long artatien ngi dei ban dan da ka jinget namar ka jinget pat ka pen scam shushu yangi ka pen long san long rangba yangi bayi ka tu kalenti ka mingi jiet kat kum ka Jingyalam ka jong jisu ka long shisha ka badai yangi bangin yat pat kum churu kum nu how bingin pai shu jisu sakawe da ka bangi im kat kum ka hukum utrai Doang ngi sngo la dengi lek Sunday school segi jing seng kena teng ha ki jing seng samla la ju keren yangi syapang kini ki hukum ki jong jisu bu a yangi ki 10 commandments om tang ki tu ki 10 commandments mo la da fi puli bahana ka bible lele pidang yo shu ki hukum ki lenti ki bo blay open I yangi kum no bingi di ben yat dingi di ben yat kat kum ka hukum jong u om kat kum ka mon jongi marwe la dengi lek kat kum ka mon jongi ngi numpoi ni haban yat kat kum ka hukum ka jong u but ngin yat ru daka jing shania kemut you ha bang ong daka jing shania habing yat ha ka crossroad ka bapen I fi mene ya kendu ya ka jing dum ipen me ya ka to slide ka dang long dim beli ka long dim la ni ka shume tang malu mala namar ngi klempat IT lot show jisu but ong ya lam sit try yang ngi klempat IT lot ti ka me tang malu mala Ngi ong yo jisu yat tang na side ngan yat mga nang ni la ni jisu ali yat lang bat nga syong mo fi hadien ngan nya mga kakali ka torchlight kanum me dia habing yat kum ta pade ja ayu la dangi ye kendu ye ka to ka badum pade ni jentut namar ka don ka thaliu bangi hab ban kiu ngi mla shu ban kiu dangi yar ngi kum slip la ngi kum ur kataru kabama namar belai ngim don ka jing shania habang ngim don pada kata ka jing shania jia ayu ni persyang ban kenran dia no ladangi kenran dia no pada nginum la shu ban ya kata ka lenti namar ba kam don por kan mau ni em uji suong wan shanga kat ba kadang don kapor di kapor ka yat ka bamenen kam la shu ban wan menta ka sngi takadaw yat da ka jing shania ladap yat da ka jing shania ki baro ki ba pishania how jisu pini I ya kata ka destination ka jong pi kumingi ki kristan ka destination ka jongi ka beneng but ingi ki ba ko ngu ki ba but yu jisu ngin long ki dingi poi sha beneng ngin long kum ki angel to say we point how to turn to Jesus kumnungin pai shu jisu daka met badaka mensim teng habingi ai program ki Khynnah ha jing seng Khynnah lani hakinu ki jing seng teng ngim ju kampen kare dei ne em ngi haban ni ngatieng kumta tangba la yeng hang tu peden la dep
Berokoi ki kublei namar belai bala la ben le ti teng teng ni shim no ka buram sheladi dei ni kata ngile tang da kamet la dengi shakri yo jisu kata ka rukom ngile tang da kamet ni klem le da kamen sim hendringan ya tu if he had ba it what haba shwa ba fin yang ha ka tu ka jaka ba fin police dang la ne ba fin du wai la ne ba fin rise special number IT shwa shu ublei ong try shim mami ka buram kam dei ka jonga nga klem shakri ya la di nga shakri ya ublei shim shwa mami ka buram try la phi le kum ta had ba it kamut ba ni shakri ya ublei da ka met ba da ka men sim to bangan penkut ya ini jing pusan jongi hakani kapor nga kentu yang i baro khoi ki hap ki ba it le se kin don ki bala kham san ki bala kham rang ba ki ban view ya kani ka program i kentu ya phiru kum jo ba to ngin penlut ya kani kapor ka jongi ngin pendan kami kani kapor jong ka lockdown om tang ha ka bengin pensngo bhai la dia ngin pet tang kita ki legends ki jongi hindi ngin pai shu legends jong ki legends uban ai boringi ha ka bengin la bangin yat ha ka lenti ka bo upen I yangi ngin yat da ka bor da ka jingat da ka jingshania kum no ngin pai shu jisu da ka bengi pet shu jisu ngin shakri u ho teng teng la juhikai yangi ba kum no ngi de ben shakri u jisu ngin aish ke beduk ngin yarap ikit ki bapang ke beshitam dei mentatingim la namar belai bangi don halaki jong ki ying ki sem la dingi mi ni ki ying ki sem ki jongi kamde yangi bingin liak kum ta namar ba lakhang yangi ya menta shipor ngin liak kum nu pat kum nu ngin ni ai jing yarap iki beduk kum nu ngin yarap iki ki bapang dei bingin duai daka bengin shu duai shu try duai na kabenta jongki namar ki don kam ya phi pintip heb ba ye ki don ki ri ha kani ka perthai ba wat lada komengi berkhot ni kendu ya kani ka lockdown menta shipor ki don ki ri ka perthai bana lor jong kani ka lockdown ki se kendu ya ka thama jia ayu tang ban bam ru kim dan ki ha ban ya bam du syiap so sen ki ha ban ya bam du syiap mudur namar belela tangan palat kum kita ru ki don ha ka jingem ka jongki bi ki ha ban mat ni pat ni biang hang ni ke e bingi di ben le duai na ka benta jongki duai na ka benta ka jongki nga kenturu ha kani ka por na ka benta ki tu ki parlok ki jongi ki badang ha ban shong ha ki quarantine ki ba arpu pras ni khat saus ni ki dang don ka por ki ha ban shong ban long marwe kumju ru ya ki tu ki bala yo ni khnyang jingpang ho ki snulong marwe ki snulong kenja ki sngo kutlat nga kentu ya phiru komju tu pendan kam ya kani ka por jong ka lockdown ba phian pai shu jisu phian tip badai tang ma u bala ban ya da ya phi namarani thu ya phi ka we u blei udan ka plan na ka benta ka jongi iwe udon ka plan u thau yangi om ki duplicate jongno om ki xerox copy jongno u thau yangi ki original human being om don shu ban om ba u blei trai u thau ite yang ala shu xerox ndei kumta thau yangi namar udan ka purpose ka jing ka jingi tingin liak kum no heb ba yen in liak kum no ngin kelet no pendan kam ni kani ka por kum ka lockdown kadi ba phin pai shu blei ka li u ke e ka ka purpose ka ba udan na ka benta jongi namar bala dengem ka li u ngin num tip ngin ya ka jing start jong la jong da ka daw kentu yang i baro bangin penlut ya kani ka por jong ka lockdown da ka bangin pen kentang ya la ka dia ngin pai shu blei un pen I yangi ya kata ka lenti bangi di ben yai bat nga kerpat ru yang i baro iki hep ki bered kumju ru ya borok ki ba view ya kani ka program bakin snob ha ban puli lang bat nga ya kani ka dekhot na ka bible ka ban long kom kelenti bat ka jingyarap yangi ha ka jingem ka jingi ka baman la kasi to pen buat yang ai hab be ye nga kerpat e phi ba fin pen buat yang bat kan long ru kum ko homework ye phi na du menta ha du next sunday fin da yo sadiki wei pada ki jingkran pen million ban puli by heart ye kini ki bible verse mika kala nong ka bahnyo ka dekat ka bahnyo ong biang mika kala nong ka bahnyo ka dekat ka bahnyo
Tabut kan kini kentien ngati ngan kami ya utrai ngan ap kami ya ublay kajeng pen jonga ublay jonga unsngap yang ngap kajing sngot yang ki ketien kajong ublay penbuat biang sa shisien satang shisien ngati ngan kami ya utrai ngan ap kami ya ublay kajing pen jonga ublay jonga unsngap yanga kublay sibuan ni kong Ibameda Ladia dan mentaka kubub ketuka kubor ke bapi pilai padeng jongi bat padeng yang kita baro kiba view ya kini ka program bat kiba ngap ya kini ka program kini ka por dengan try ki help kibaret kiba ya ngap kini ka por bagi besim mentang ilayo kejeng mentoy ka bakrau na ketuka jinghikai ya ka bang ilayo na ka ktien ka jong ublay ya ka balai hangi dai kong Ibameda Ladia ngatai pia smo pia sultanat baro nei de ai begini ke jingkren kan long tang baka long ke sultanat dei begin de pelejing mod ya ka bakat long ke jingerap ya ke jingem ke jongi kat banginang san hadu bangin da long ki belarang ba la sai pal bangila he la san bangin kenma bangin pai ki khmat jongi sau Jesus Christ bolong ka bor ka jongi hagi benta baro tek ni ka por sai siang ai kublai ai kong Ibameda Ladia pat ni penwai no ai ka jing sekri ka jongi ublai taki bang ni rwai lang ka to Jingrwai ka ba aspa lai pho ka ba thmai bat ka ba aspa lai phulai ka barim sipai jong ujisu renti baro lang habariu ka turoi yang intur saprang Chris ukapten jongi ubadan botam syaga jingjob thiau yangi Nongialam lakthma kanang jur leilei wat kanran sania tang hau jisu dei mau basan baro lai teli git git khat jingrwai ka ba arspa lai pho Shipai jang ujisu rendi barolang habaril katurai yang indur syapran Kristu kapten jongi ubadon botam syaka jingjab dia yangi Nongialam lagat maganang jo lele wat genran syanya dang ujisu dema ubashan hajing syakliau dan kagam kerhai kibahapan krengpat pensyat kibaswai man kasih keporhi yungin kintiu nam syaka jingjab tiap yangi Nongialam lagat maganang jur lelewat kenran syanya dang ujisu dema ubashan syaprang tungin nangtung akal yang utrai ya lap ya kagospa ya ruha jing syai hukum jong ungen le bai nong ai kandang syaka jingjab tiap yangi Nongialam lagat magana
tong ini oh atau ai bekejeng ai kejong Jesus Christ bo try kejeng ej ba kejong blei pa lembat kejeng slok ke bathiang ke pensai bor kejong men sim khoi ai begini lai balong wei blei kin song sa song rangkat bat ngi hoi kin deker khui kin ka khubor ke bangi ni le asngo ke ni ka por bat kin dan rangkat ru bat kitu ki bara ge riu khoi ki be seng bat bayro pendan borom me khateng gam jong me hang ni bat keleng slak pat hei nadu mentabat suduk bam jukut ru amin